ban syat kedok masi ibn pam ndre empala ban bam gar ban padio hukum na Delhi ki ong em ketua berhak tu jingta bread adu jur kom kata kamen toy ki jing tristom tenmar kata ku ki pai ba ngawer ye gitu ki ba don hagini ki seng wat num plan ai kaya ka por ka ju pe ke ka phi ka shong be nang thi kem salya yanu inu ndre ka rai namar kila sro thu kila donde ka BJP na Delhi kam patiau ikinong tray BJP hang ni namar bakal atip ba kala don ka jingre ka bajan bat ka dei ka ju ko kom perkhat bat ka NPP mlele da ka dur ka dar jong ka BJP ngenam job ya ka mensim jong ki khasi ki garo hang ni na ka tadau let da ka dur ka dar jong ka NPP bat ka ei ka bangi hang ni kiai ki seng gi bi tray ba ka NPP hatom dei kita ki seng riulum ki bangi iet ki jit ki HS PDP ki UDP mo minta kita lang ke juga sorkar, kita try lang ke sorkar. Nadu sansnem beladak, wat men ganiru kadai tangga drama ke bangalong, ketua jing persang bantau sorkar sengrulum. Tang daki kenta ke simpor benyakun, batang daki kenta kila pentip bangemla, batang daki kenta ngi begini gi UDP, HS kilele banedon, bat ke NPP, bat ke BJP. Balai namar kila yang serutu lupa, kisu penbid upai ba por election kumba penbid menta. Bat mentarung am artatin hi try kin so tho au nu pra amlong chu ya le bin no scan PP oh husiar ho yo kaja kum kata kila ban sru thu oh kamlong phi kam ne te ba bai le lang namar kata kadau ku ki pat ba ni kwa ba phin start ni kwa ba phin nang bani I ya ka e ka buj ka bari klem da sha yalam bakala kum kin nong jit ki basta ni yo I pat ba kat sa bangile upai ba kham tam ngilale ki babun ki jaga kom she giant hills nang ta ki babun ki jaga ngi upai ba tip yale di ulong we ki pai ba kim tip kilong ki ei ki sngo ba kim don bor ki sngo ba kim la thau perthei ki sngo ba ngem la li ndai ki pai ba ki klet bagani ga di reason sharp pai ba habang ong kani ga di reason sharp pai ba ka bumut de upai ba uba sin shar upai ba uba sin shar upai ba utung sordar shnong upai ba utung MDC upai ba utung MLA upai ba utung MP ueuniu MP ueuniu MLA ueuniu MDC ueuniu sordar kidai tanggi syakri jong upai ba pijit ngangit hang ni pijit sordar upai ba nang ta on da pilai jit pi shong dor ba pi rai ngi ne bu kendon kini kilong ki kendon ki bau pai ba urai ba dia kita ki kendon ni kita ki adong ni kita ki rai pila shania bau sodar engkat bak executive committee ken pentrekam ka bamut bau sodar udai tang unong pendep hukum ya ka rai jong pai ba umla ban rai hi na ladi ti UMP udai usyakri jong ki pai ba UMLA udai usyakri jong ki pai ba UMDC udai usyakri jong ki pai ba usodar orang basnong gede ki syakri jo pai ba nganga de syakri jong kanong krem constituency ba bright udai syakri jong kamolai constituency baro kini ki MLA gede ki syakri ki jo pai ba ni haban sgo thu namar kata raw ya kata kabor nrengi ki pai ba ngem sgo thu ya la ka jong kabor ngem tip ban penen kam hak ia kata kabor kaba la penkup yangi dagariti sen sharp pai ba dai namar kata raw jukli habang alek keleng ong iki pai ba pia wahat ayu pia kwa ayu pia don kam ayu pi lai sau panai shwa election nang ta pia wahat ayu